Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Kading kabala kalang bha kalabamdu ya ka yeng shatja ha ka snong kenyong ka bahab hapo ka Southwest Khasi Hills District ha ka pratrik unaiwing arajar arpho katkum ka thammai khubor bala yolum layathu bakane ka yeng shatja kala kemding ha ka por kum bakhanda steng baje ai ha ka por minstep kat ba ukpa jong ka ni ka longyeng udang lej bela shalong bat ka kumepan kadang lej yo samau kerwat ha ka baki don tangki khon ret hayeng Hakabayadai bat kene ke jingjia amshim ladon manu ru ba mensau namar ba yakading lala bantem daga jinyarap jong kipat ba kad hadu bala penmi yakane ke khubor ampat la setia ban lam yakadaw tenrai halor ka jingplo jong kene ke jing Kejia kapor kumba kandai steng gitu. Kadang nganang mi na yeng ngamut balai belah si ngalai iya ka jing tedem no ka bami nang ne raya ki jing perkat ke jangan perkat ba kan ka tedem kade na ka bentab ki thang gini ki slading hasig ki alum no mampu perkat ba ka pulu kene ke yeng di kat bang apoi hang ne jan surok na yeng kai berdui para cina di por bang nang yeng kai tu kumba ladan kumba khatsan minit ini hantang isngeu jing hala jong kini ki banang ne ba kalau perlu kaying jadi kita kepor bangi wan be sende ber por bangi koi hang ne kiladon ketukan ngut ki kan thai ber uai urang ba ma ba yarap di namar ba kani kading kalah kelang kalah rung sepuying ngimla ban isu nang ta hadi nang ta ngapan pan ikini kigit baro nang ba ketukan dem kan mi no sebar ma hadi nang tang salak ban rung salak ban se kikiat itar bad hadi nang ta anda pajba jong ka sinong kilawan baro ma kadon kene ka santek kadon ka hang ne ya the no ya kene ka ya tong tu tu ban ya penlip ne kene ding bad hadi nang ta anda kala lip si sa lum salang kene kikiat baro ki ya pen kuj no ya kene ki yit ki bala paj si natrai ke jingdu hang ne ngimla ban om kan jingdu marka kemi hang ne rukam don kala jio kala juwa dawai we ikun te ikun ibarang red ila wan bu hayeng jongi na du man step ma suwa bin la jio te hang ne pu ing gidan tang arngut ki tang laingut ki kun ki baret ma we le se ta kumba ndriusnam iwe sansnam iwe kuntahi laisnam kuntahi ki dan Relese hakijing sya lada kini ki don ki bakam he kila tip mon ya tu kat dem ke balami na du nang kong re namar baki dang be ki kun ki barang rip kimla ban ya tu kini para marjan padai enda ba abaki para marjan kli i ma li usngeu ya kane kading ke balak kalang ne saya ala briu re lada don ki ba lakam he le se kamla mo ban du lut kini ka jing kawa kadon ne kani ke jing kadai tang ke jing serja kawa ki ye serja ne andai ya kani ke jing kawa he mesti kad pabajat kelong tang ha kani ka senda ni kawa senda wat kani ke jing ki bajet hang ne ki dai tang ki fir set namar ba ngingim la ban ong ba katno ki don ma andai ni syuti ba namar ba kadai ke jahing kawa serja de kila ban nam sibul ki ba ki penan kam hang ne ban set